ka jingpule na ka kitab Nehemia kalanong ka papra kat khot kiwei hado khadar andalami ubnai bahenyo upat baroh ulayalum lang shiken hon ha ka limpung kaba hakmat ka kherdapom bad kila ong yaw Ezra jingthoh panwanra ya ka kitab jong ka ain Moses kabau Trai ula ai ha ki Israel kumtau Ezra lingdo ulawanra ya ka ain hakmat uta upat lang shenrang bat kenthei bad kibriu baroh kibala pansngap da ka jingshemphang ha ka sngi paningkong jong upnai ubahenyo ula pule na ka kitab da ka baphai khmat sha ulimpung ka khmat ka kherdap nadu dang step perngap hadu shiteng sngi hakmat ki rangba ki kenthei bat ki baroh ki pala panshemphang bat ki ba baroh ki lasha shkoria ka kitab jong ka an u Ezra jingthoh la yeng halor kiwei ka rinsan ding kaba ki la thau khnang na ka benta kane hajan jong u la yeng ummati thia u shema u anaya u uria Hilkia, Maseya, Nashakamunjung, Nangtapat, Pedeya, Mishael, Malkija, Hasum, Hashbadana, Zekaria, Pad Meshulam, Nashakadyang Jung. Ezra ulapliet ya ka kitab, Haba ki pat baroh, namar ladan kham hajrang ban yaki Haba ulapliet yaka ki pat baroh kila yeng u Ezra ulakirkhu ya u Trai u Blei bakrau bad ki pat baroh kila ya jubab amen amen da kabara ila ki khti shajrang nangta kila pendem ila ki khli bad kila mane ya u Trai da ki khmat chonki shakhendo sa u Jeshua u Bani u Sherebia u Jamin u Akub u Shabethai u Hodia u Masaya u Kelita u Asarya u Josabad u Hanan u Peleya ki Lebi kila yarab ban ngingshemphang ya ka ain hau patba kadba ki patba kidang ya yeng hala ki jaga kila pule shai na ka kitab jong ka ain Blei pat kila ai ya ki jingmut kumta ba ki pat ba kila ngingshemphang ya ka jingpule nangta u Nehemia u bala long ulat badu Ezra u lingdo jingthoh pat ki Lebi ki ba laya batai ha ki pat ba kila ong ha ki pat ba baroh kane ka sngi ka long ka bukhui hau Trai u Blei jungphi Wat kuslai ni yam namar kibriu baroh kila yam tang shiyo ngo ya ka ktien jong ka an Teula ong shuh hagi ki let tubam ya ka khleng patudi ya kawan ka bathyang bat tupha lem ya uta ubam shem tayar ai namar kane ka long ka sngi ka bukhui hau Trai jungi Wat kuslai namar ka jingmen u Trai ka deiban long ka jingkhlan jungphi kumta ki Lebi kila pentngen ya ki pat ba baroh ki ong wat yam shuh namar kani ka sngi ka long ka bukhui wat le smusi nangta ki video baroh kila leit ban bam bandi bat ban pha benta lem pat ban yale ekmen namar kila ngingshemphang ya ki ktien bala pen bana hagi ka ktien jong u Trai kasam khat khandai kat khot hinyo hadu shupho ka ain u Trai ka long ka bajanai ka penki im ya ka mensim ka ain u Trai ka long ka paskhem ka ajin start ya u bashida ki jingkentu u Trai ki long ki badai ka jingting burom ya u Trai ka long ka bukhut ka yaisa shijunam ki bidong u Trai ki long ki bashisha Deiman kwa ya ki palat ban ya kaksyar wat ya kaksyar banela ki kham thiang ban ya kangap pat ki jinjau na karawngap ka gospel kat kum Lucas klenong ka shipho kat khot kiwei hadu khada
Hadien kene ujisu ulajiet sahenyo pho arngot bat ulapha yaki arngot benlen ashwa jong haman la kishnong bat ki jaga ba udei benlen ulaong hagi ka jingot chisha kabun henry kinong Trai ki khendian tuduai ha utrai jingot ba pha kinong Trai ki banlum bia ka jingot jong khi nga pha epi kum ki khun langbrod habdeng gi suri wat ra kapla pisa ka yarong lemne ki juti wat sange ban khuble yano halenti haba phirung ha kawei ki yeng da ong shua ka jingsuk ha kane ki yeng ladau priu ubai jingsuk ushong hangta to ka jingkhuble jingsuk jongphi kan sa hau lem kumta kan phai biang shaphi to sa ha kata ki yeng to bam to de kat ba ki bu akhmat jongphi namar unong Trai ude bunyo la ka bainong wat kintiap na kawei ki yeng sha kawei ban Haba philai ha kawei kishnong pat kipdyang ngobha yepi to bam kat ba ki aipi to penkot ya ki bapang hangta patong haki kahima uplei kalajan Henry lada phirung ha kawei kishnong pat kimpdyang ngobha yepi khilait ha kilin tishnong bat tong wat ya pum shnong jongphi badambet ha kitat chungi ni kenther prasha ipi penban tutip ya kani kahima uplei kalajan ngaong hapi baha ka akher kasni Blei unsakham isnei ya ka sodom ban ya kata kishnong ka gospel jong Trai ka jingpule na ka kitab Nehemia kalanong ka paphra ka khot iwei hado khadar